namar ba ka jing long ka sin meneng kadang kriat ba kum ta ginong wan sha ka jing seng ki de ban wan ra ki jan phang ba ki jan kup thia ki basahan lapen tebru ba ki jaka yeng kali ha ka siu blei kim de jingai than na ka jaka pelong jing seng shushu ki kali ki la banya lemba ki lai teli ki la surak man poi sha ka shinong sakwang bat kita ki long kumni ki kali ki ba wan na shlong mau ngam weiloi lani na mausen ram sha weiloi kinya lingba ya ka surak ka ban poi sha jakram ban na jakram sha sakwang ka jingai tang kumba shikilometer ye ki kali ki ba wan na ka surak mairang paryong jasher lani na nongstein mau thau pada jasher kinya lingba ka surak nongba marshilong shaki jaka parking kiba ha penden sakwang ki kali ki bawan na ranikor mau kerwan lani lemba ke surak rang belang mau rang lang mau kerwan kinya lingba ke surak penden sakwang bat yad bet shaki jaka yeng pala penkrea shushu kino ki kali ki bawan poi kham kloi kinyo bandrung shaki jaka yeng kali ki ba khamjan naka jaka bapelong jingseng wadla ka taru kidan ki jaka yeng kali ki bajingai tam ki long tang komba shi kilometer ye na ka jaka pelong jingseng ha ka singi ublei ka badai ka khandai tere gulber arjapsan ki kali ki bawan poi kloi hapo kapor prabaje min step kila ban yorung ha ki jaka yeng kali bajan pat ke jaka pelong jingseng henry palat ya ka prabaje ki hap ban kongo ki jingmitha jong ki volunteers bat ki traffic ba ka balang kala dapan penkre na ka benta ka jingyat bet yat vinti jong ki kam bat jing penkre ya ka jingeseng sinat ka balang ka bu ka jingkerpat ki pai ba bakin island ka kti jong ka jingitreilang ha ki liang paro i ka balang sakwang ban pediang ya ka jingeseng ki business sengi art play ke banlong haka riu terik atau kedai terik cuma mas jung senam arja rapusan kidon katu kat di kijing tha dabda jinuk kam ki bawan syak di kijing seng riu hadu kedai terik ke banung namar baka jinglong jung di kesineng sini kalau ke bakayat ikum ta ni kum ke balang i ke pat namta kidong wan jing seng syak di balang ke jungi hang ni sakwang ba kipung kra ban ra ya kijeng pong bat kijeng kup namta kijeng kam juki ki bawan syak di kijeng seng ke ba arpat kup kijeng petkan mau namta ka jaka parking haka sni ulai kidon ki kumna jingai than naka jing seng barung haka sni turai ka kalong haka dai terik di kali ki la ban yai long baki lai teli ki lat surok ki ban poi syak di kisnong jungi hang di kadega sakwang kali ki bawan na silong kata kalong na mongap ban poi na ha ban yai na kni ka wiloi de na wiloi sha mokurwat kam na jingai than ban ka surok ban poi sha ka jakram ban na jakram sha sakwang kam na jingai than kalong ku 80 kilometer ai kali ki bawan pat na ka surok mairang na paryong na jasyar lane na nongstoin na marupada kini rugi poi haka jasyar kinyai lengba ka surok nongba marshilong jaka parking kaba gialpun kre kaba don hak next marjan sakwang kata kalong kapendan sakwang bat kabalai ikali kibawan na ranikor kiban haban yai jaka sedong mokurwat kini haban yai na berjuru kali kibawan na sedong rangpelang kinyai naka moronglang poi ru hak sinong makurwat bakine kinyai lengba ka surok pena sakwang bakin poi syak di parking balapun kre ka marjan bak di jingseng hak sngi uturai syusyu nakaliang jungi kum ka balang presbyterian sakwang kane kalong ka jikerpat nam taki kali ki bawan syak di jingseng hak dai tarik ka balong ka sngi uturai de kalong ka pentip bat ka jingpen bena nam taki kali ki bawan dang step hapok pravji kila ban yok ban rung ban yeng ban penyeng ki kali hajan jeng ka pandal bat ki bawan hajong jeng ka pravji kata kemut light nak setangki badan ya ka karpas da kalian jengi ka balang presbyterian sakwang
Kan di kolong ke jikerpat nam taki pai ba ki bawan sya ke jing seng sinat ke banlo ha ke kapalang ke jungi ka kerpat nam taki pai ba ki sobha bani ko go ya ki jing penbet jung kapalang angkat pergi volunteers ki ban kre haman la kilat kenang bakan long ba ye be ke bayaran ti maka nam don ke jing tut nam ta ka ne ke jing seng